Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kani kathai samla kakarteng ka lamlanti lengkoi kabanakasnong Jakoi West Kasils District. Haka artarik urisau arjar khat khandai kabadairu kalengkho sngikha ka bashispa sanpho jong ukpa gari u Mahatma Gandhi kalayok priang ya ka husnam best swachhagrahi nakhti jong menteri rangba do gari u Narendra Modi. प्रधानमंत्री जी के कर कमलों द्वारा Kani ko khusnam gadai halor ke jingtrei shutom met pat mensim kat bala ka bor ban wanra ka jingkala ha garukam im ka baman la gasngi ban lek khoj le suba ban pendo pendam sendan ya ka lej bar pathar ngam perkat kan ban yo hadu kan ni nadu ba yang kong plus ban yo ka awat hadu ba lade ka sngi ban de setir kadang long impossible teh ngam padas ngolak ngi de andang la yang marjan bermudi ngasak ngej bang yo syawar ngam dan kata ka jingej bang yo receive kata ka awat ngam sngolong mo ikam lesi tai di tangi barit lesi ibang sedang mo tambah long ngas komen pat begitu bar khot ki ba la trestom ki wan ra usop pada batyang ba long nang ni sekhamat long nang ni tresusuk kan mde ba unchu takut tangani Kidon tang arngut hapok kari ki bala yo pdiang ya ka best swachhagrahi award kabamut ki nong trei mons ngobha ban lek khoj te ngala don ke jengmut nadu bangade sesnong hi kala pen kiat mensim yang amo bang ade ban le mo nam ta kan ke snong namar bala da ban ya compare bat ku ke snong idang long ke snong ka ba rit lese bangi don warlangi la don sibun le se ki jing yo ajing yaram na ki nak sarkar rebun sen ngilong misuse no te ki Ikong Blessed Paryong District Consultant jong ka Swachh Bharat Mission West Kasils District ila batai khambnia halor kani ka khusnam Kakajingjiat jungi i lamlen tiling khoi i bedai na po kasnong Jakoi i po mauthat rashan blog i bedai iwe i swachhagrahi jong ka Swachh Bharat Mission te kajingjiat jungi ningkong e kadi ka bang yo i ki kam ki jong i ha ka ba ngi i kat ka ba ngi pha ringkat kajing yarap jong i blog ko ni term i kong Susan lingkhoi te lingba jong i ngi tip ye i lam lingkhoi ye lam len tiling khoi be i rong i batresh tambha i ba support i karin ka Swachh Bharat voluntarily klam da don kanu ka jingsiu ru na kalyang ka jongi te kadbai ila trei ha umdei tang hapo kasnong la jong hanrei ha kisnong ki ba marjan jong i imsham la khain imsham la tingkai ka por ka jong i mo ila trei sitam te ngi perkhat ba ma i long i bedai hok bangin i thu bha ye i mo e ki kam ki jing trei ki jong i te ningkong e ngi la le hapo jong ka district jong i ha ka Swachh prarak de ha ka lai tarik jong bunai September te ngi la ai ke jong pun kup buram ye i kum ita i best swachhagrahi jong ka district te hadian jong ka tap de sanapo ministry lingba jong ka state ki pan bangin nominate i ki best swachhagrahi jong i te daka kerteng ke jong i hi ngila nominate chapo ha ka state tana ka state pade ki sa nominate chapo jong ka ministry te hadian nang tap de ki sawan ki brio ki bala hire ka ministry ma ki wan ban verify i hapo jong ka snong Jakoi Kumbala jer kerteng ya ka kumtahiru kalam nanti katrai borba ban betin nanti ya ki pait nong snong om tang ha Jakoi nrei wat ki wei ki snong kelengani ka than ka bahab hapo ka Mauthat Raishan Community and Rural Development Block ban lek khoj le suba da ka baseng ya ka jan andolan ban yo jing kershan na barok kiliang kidon shubun bah ki jing e ha ka ba ningkong namar ba ka baningkong hi ka de ka bom ka don ka jing bom snguthu jungmon ang tagi bro ka rekom im gublur kum pat don ka jing snguthu te ngila persang ngila persang ban le chiki ngida le ru ha ki jing kisam jang ki kan ban ai jing hikai kumno ma de ban le ang ta hang to pada ngayok ban long ru sa secretary jang ka village
sanitation committee ka badai pang ko yakya hang to ngi la ajeng hikai kenya ki bru jang kisnong ha to ka committee hi nang to pada kisa pen saprang kenya to sa pen saprang ya kito na we tangi la ya lum langru ya kinong snong nang to ngi la sedang saban pen khoj ya kini ki pan kana lang ngi pen khoj kenya ki pan kana jang ki long ya rablang pen khoj Wei batip company ashpang kani ka kam kumjuru ya ka ei ka ba ka lamlanti lang khoi ka tray kum ka volunteer dei uba Dennis Shabong ex-member secretary jong Swachh Bharat Mission ila long kum wei u riu rangba u bahe mo u barangba hadu kata ta bagi kam rangba ila le namata jong ki khat prat li kisnong but ban ai awareness ru sedu arfsan telipat kisnong ban yalap in ka khbor jong kan ka jingle ko siapang banrat dingkong ia kani ka jinglet sebar pathar bat kumjur ban penne pensa ia ka jing penan kam ia ka pen khana nang ta pat penan kam ia kini ki solid liquid waste structures ki bangil achna keleng apa man laki snong kitu ki bala adap yo sanction but ban yarap ru ban ai ka information education but communication leni IEC bangi ong daktin pareng ban yarap ik tu ki snong ka bangi ngi pha na pok office lamba jong ka block office I pendep yaka ha ka por ka babiang ha ka jing janai ka jong ka ha pedeng jong slap kal air ha pedeng jong ki ba ki kendu ka jing jong ka lenti ka singkin handai om judan hiro ka wei ka sin ba in pen pai kalash pok office ba nyemla namata jong ka ta ka daw batang ha pedeng ki artayo kita ki snong baro ma ilala ban cover te kalong ke ke ba ngam sula ban mudur namar bala de kiwe lili kila sang arai tli kisnong ndai ilam ila de kita ki pau tli kisnong ka ni ka bang yo mentagum kani ka awat nga lese kani kalong ngam ong ba kani ka de ka jingkut lese kani ka de ka tang ka jing kalong ka jing sedang bangin nang ya susu long ha ngan nang ai susu kan gijing hikai om tang ban le khon re ban pen klaru ya gijing mu jing perkhat jong ki brong to kan bakin sngutho kan baladang im don gijing ket kle ta komot long ki khon le segi khon jongi ki jongi la sai komot im kwa kan ban long kum balong menta kum bang ai nuksan ma ka we kum ta gumbalong ha ni sor shalong mo lese gumbalong sor shalong kum kawa mkra ngi yo pule tang ki potri ta kalong ka ba eru ngi bang ngi baka bak kilong gi wa ki ba khoj ta ngim kwa ba ki khon jungi kin yo pule tang hi kot ki selaba ha ki shnong jungi kin long ki don gi wa gi ba khoj kum tam tang ngi kwa ru ya ki ba kin da yo I kanya kita long bakan ne bet kan Bantip khambha shu shapang ka thei samla lamlanti lang khoi ka kan hon joga batisi TV kala hiar shakashnong jakoi ka badon kumba khat khandai kilometer nalat mariau kanshi ter hadu sokrot lengba ka surok ka ba khoro haram bat ka ba pangmet shisha mentang ila poi ha kane kashnong jakoi West Kazils district ka thei samla lamlanti lengkhoi ka bagi jukhot ka kongret ka dei hok ban yop yang ya ka khusnam best swachagrahi but lesi sa kiwei ki khusnam la dei ban punkup haka halor ka jing tresh tom jongka na banta kiwei kidon kumba arfusan tali kishnong hagani ka thain kiba ka lamlanti ka ya dei bat ka Swachh Bharat Mission bat khat pratali na pedeng jongki kidei kiba ka julait barobor ban yasulok bat ban yarap kam hagaba baro ki pai ba nadu ki khlung khna hadu ki temen ki kro ki itho lot yaka wei na pedeng kita udei ba lumbok lengdo nong nagashnong maukatat kabadai tangka wei hakani ka than kabadon ya ka Swachh Bharat Mission Committee
ngaya itu ningkang ya i hakapor ba mensua ba ngampat tre kam senong itu hadin mengalabat kam senong hakaju kapor ngabat ya ke kam kum sekretari ungko WWSC dia kata kapor ka hakaju kam bagi tre te hakajing ya kendu jong i bat nga i pada i pensengan ge nga i penklan nga i ai bor i ai buj nga te hadin kata kajing ai buj ai bor jong i ngas ngode ngas ngeo no ban yalam ya ke senong dengan nang penklan ge te hadu bangasa poi hadu ka pansa itu nak kalian jang officer te nga la tres tom han ka siapa poi senong nak banta ka jeng khut jeng suba senong ka jeng kot jeng khia hadin bangila trai bangila mai ila ong ba pidai ban pen hikai ki brio apo senong ba kin long ki balik khoj ladu nadu ki pankhana nadu kilentiang ka kinu ki kam apo senong te ngala persang ban le kamta te hadin kata mai ilau juan barabor ban pej ban jengok tu ka jingkala ka bamenta long la ya per shibon ba bat ka bamasya menta te ngila long le se ban yong ban kumta mau ban ya compare no bat kiwe ki jaka ki ba kha ba marjan ru namar bangi la ken ban long ban rading khong te ya kan ka we ki jing le pan khana patha nang ta ki jing le khoj ekini ki jing pen khoj ekini ki lenti ki sen ken nang tangi la tam ru iki plastik long la pen khoj ta ya ka snong long la le kum kanong hikai haka jakoi upper primary school kasam jing nang jing start shaki khana school mentala bonsnem nadu bakala pendep ya ka jing pule degree hagaju kapor ka train na benta ka bhagamiat jong ka snong ka thau ki para marjan marpa klem tengkai bot ne tengkai bor kayarap ya kinong trai asya ban aidawai tika hapo snong barabor om tanggata kalam nanti ka bat kamru haga balang jongka kabadai haga balang Meriau Presbytery ngiru kum kayeng kasam ngilak buat ya ka jing lam nanti jong i ngilak persang hikat bala bangin le namar bangi sutu bakane ka jing pu jing suba ka don kam bahaya ngi bangin le namar ba shibun mdei tang ka jing itnat ndrei khamtam e habaya de bat ka koi ka khia te kane ka jing trei jong i kala poi i hadu bo uput ba indayo ya kata ka husnam ngi kum ka yeng shisha ngi da so sarong shisha ya kane om tang ka yeng ndrei ngangej ba ka snong ka thau ki para marjan marpa wat ka state hi barok ka wei i kong lam lenti ling khoi de ilong i samla la bon ong ibat tre shit rempha ka imlang salang khamdam snong khamdam ni snong nong gendong jongi ma bagi babun nak preng nong gi nong snong jongi dang ya saadien hadu kereta haga jingnang jingtip lene ka pule puthi te nadu ba i wan ma i kemut kalak sedang per ka kom perkhat perdanya gi rong nong snong ro bat khamtam haka jingedei berkenika khoj ka suba jong snong kalam nanti ka boru ya ka dukan ban Xerox card ka core computer ban penthok shiti ban pendap form na benta ki para nong snong lani ban yarap pen apply epic bat bon giwei ga jingdon jong gato nadu ba ngathiet i ban ningkong ban pendon kam yala de te hadien padeng tu ngai don kam kai men bu ngasabu iwe dukan baret te kidon halah lagi bro kidon ye gibru ki banga shu pen Xerox e gumto nangta namar badai sim pisar sunut te long kala don hamen sim ba kum yakine shu sim pisar di pirong so laranya te kidon pade sakiwe pade kidawan Xerox gumto la delai tingka ki aino shpo long la yo ko warna nang to long ta tang la don ba shondoro da don bawan shon passport kan hajing sya da shon passport te hab sim ben rupon mar ka hab print be sin print gumto tang dalawan gitu ki kimi pe ban sim kan rupau ta la don em jing ta te sim no gumto shubo kira don kam artillery ban pensaj be hang to barok ka we long kid shubo kidawan arngut long ya le lang be tang to be ka pe parte da don tang iwe ko ngasai no lang bar kidot ki ba la don gi jong no ba don kam ba shon gumto shubo ki banang pak shon bom pat sim mang sai lang to nanta shubo sa sim khamtat no ken kador mde ken kador bala bu yakiwe pan kidan kiwe ru da kidan kini ki bala ki ba khamdan kham em shubo da sim rupau ru ki lai im to ki aina spa nang ta kidan ni kini ki ba kham kumta ru don kam kini ki khamta mi kini ki ba don kam mar menta ki khlung ki don kam le birth certificate shubo ki hab kini bam pat yo register kam hab ai be bat ka passport kam gitu lagi kimi kim tep nga banga ba nan kam shundon
teng ada kendu itu kena surah kim tiap lagi kami bang susun be itu kena bude kunjung tamang dan kam tu bani tu itu kami pentension kan nama jadi tang su ang chondur pasport ro kami attention badan kaman le yu kim tip te bad ang sun pasport hab ang be chondur rit dang pasport tu ang be chondur baritแต่ลองdan kam kami pentension itu kami lang susun nak lah dim tu de tu kendu itu kena kita submit office dan saya aku bar sertifikat lam lenti ka penseluruh ya ki samla ki bala kenjo syaka khat prasnem karta lani wat kitu ki bala tam ya kataru bakin yo ya ki epic card ki birth certificate ban penbaik tikena ya ki kerteng kumta terter bar kum juru ban penyarap hakaliang ka jingyo ya ka bai bam temen bat buon ki wei ki don kini ki khana ki bala dap khat prasnem baki de ban don nak laki epek ngasat jong iki badi ban litmi bad IBLO ma idan IBLO siapa senang jengi bala tung daka department ngan ban litmi saki sebut mentala laki mdan kini ki birth certificate ki engi ansat penyarap iki ban penyo iki long nyarap ban pan sebut kum ki baptis mana pastor nang ta saya ban pendap kerteng ban nyarap ban yaki kan bakin yo itu ke iping nama klaim dan dekikot kisalakim yo kidan idan ita iwe kerteng anjong ita iwe kun jong ita iba i kerteng iba i tarding mu ita tengah ong ke ita iba pada kumnu tengin pan kelam kata ka kerteng lang mentangi dang pen kela lang kadang dan hapo affidavit kan katangi pat yo ka bar certificate tang bangi 8 kela bada kumnu ngi deban pen kelai kene kerteng namar ba caj ba ang marma i sa marsilang te bat ka machine ngong caj ba piu iman ka si pia nang ne bat kata ka machine tarding pi chupa no ek kun da katar da utarding telong seleran kan hadian mo tu kun telong ta tu kimi pa tu kim long sutu kan bola sai kun da le school shwe ta ya sengo ka kerteng bapa kerteng tarding telong sengolong leran ya mar kalong tarding temo long tari tu ding ke mesin idon kum kita gi kerteng ke bangi kelah ka banikong long yo i kan ba datang hasenong ro dami lang senis tu yo i kini kisnong gi ba marjan kidang don kam mo ban le e ro na ka banta jongki kan e bale bar certificate ro am de bang le tangi gi ba nasional apa le lang itu kisnong ba marjan ro kam tam ka to kan te ban penlek mentale ban penlek itu ki skim jong gitu kilong kami banang kakun ma kum ki bayo kuning kong yo tu ke skim sana jarnya spa kum gitu ro ki don teng ki bom don ko don slalong penyarap lang ki ki bakin numdu kan mar gitu long ki don beda ke limit ta lada islam ka por ko moddu ta sebut teng tu lada ong ki gitu ki banatu long ki simpor ko mod long dale ko mod hab sule no wud teng hapan dab long hab arab lang ki ta yarap eki kumno longa ai ningkon te bun bangai kenduk baik bat sekretari lene saudar kem tu ngong eki ken ba don kamban lek kum ta ngin ko nga kan mau ke snong mo kotan hapor balek iki ki wall painting jota kan hapor bang amut ban chondur hanto te kim pat lek kan kim pat lek long ki kim pat lek tanga suang tu kesni ba pide ban drama iki ni kidor kanang balong ban lek jota dah long ai kuble kenya ka snong jong kiru batang hapo sisni ki la ban pendap itu ki wall painting ngantang ajing hikai ru iki ba ki de ban pun kut snong kanang balong umde tang ka snong jong nu ru ande ya barok ki badan situ kan balong ada tang ka we ka snong sebut menta ka rading khong jing don pasti ka we ka snong pan don kam telong sep am long haban ya le lang king ni ki tan situ nak ka blog ki barok ka we na du na office ru nomor ba ki la ong mo yang ban le kaliang galit kawan sebut entah marba ka surok jengi sti ka kalong ka sniu palat kan ladaya da kaliru teng da lej maru lu senguting na maru tena ka sakut dan ju ba banyak baknyat nadien ma te marhadon kami nang knyat da bun bagi ba syong kaliang bat ngai ki bun gi kente sebut la don jen da don da mano em ki haban knyat bet nadien bun sini ngada lejeng lej kum tu habal lejeng ngali do skuti nama skuti pede ngala te bangan knyat ma kidon la bunsin bang ngauru dan ngaur kidon teng yu ibrio dan gibom yu teng ha kata ka wes ngile bang amot ban ya sino mo ketat hingan i diskuti
ngaman seba ngahaban sange syaban besat kamat namar la sebok lut ke klik ngaban sum klik kan saksi jaban le stalong la sebok lut bang ur surak namar bakalong ka keti parat ke surak Syadin rum long shu banya sya khamat rum long shu tahap page sya teng hap krot sya tu ka surak tu ka hap krot sya tu ka kandang banan huntu nang tasanya ka shnong jakot ka babun ki nong shnong ki ong ba menshwa latip ya ka kum ka jingkot ka don karhai ki jing ai gamariang bat ki brio hangni ki im kenjai haga rap karyang bat ki jingri jingdo ki jaka ba pengat bat ki ba kring kilong ka thiep ko yang ka bahap arsut syawai krang leng ba karyat warshri bat ka ksat perngam lada ka shnong ka bun gi plang gini gitai kam i lele re lada don gini ki plastik la bun plat ki plastik gini gitai kam long ki jaklian ok te ma i long shisha briu iba tre smart iba tre sitom bat leng ba ka jing tre smart ka jong i ngilanang roi sibun menta kum ka shnong ka thau ngila nang roi ladang inujor ka kat kum ka por ka ba man shwangi le ya pher sibun ki jing kalam ta khamtam ha ka liang ka bayadai bat ka jing le khuj le suba ki bai ki wat tang ka jing tep ban that breu ndai ilam nanti itip bhamai bani ka unong bani bangila ban ai mangi ya ka juba pa ka arti ai po ka snong ka thau itip na du ka snong itip na du ka population itip na du ki jingdon ki khon itip na du ki itip na du ki ai ki bayo sebagai skim ki ai ki bayo PMAY skim bar hot kita kini hakikat pratali kisnong dengan ngit skem baki kena samla la de kin bo hi kin panan kami ka bor je bing jong ki ngit skem kan ka jingrap sibun bangi ngin de ka state ke bangi ngin kiu kam sijrong ban ki wei po India kumba ka lam lenti leng khoi ka la trei sitom ban pelaj na ka jinglek bar pathar lani ban yo ya ka kerdan open defecation free hagane ka shnong kumtaru kermen bakan yai trei sitom shushu sahaki wei pat kiliang ban la ban kentiu ya ka roi ka par baru ka yo ka kot nang ni shakhman